Kanekade ka kurwa nakakong Darapbiang Mulieh sa Nongkyrshan kiba Nongkyrshan puraya ka haganik election MDC kabadang sudep. Katno nga dab da ka jings ngongo yaw blay try kenrat nong bu nong tau baya ka party VPP baka ayang ay kanika rensan ban yang ban kren ya ka jing shisha. Mentang awan ban ay Khublei kerpang ya pi Nongkyrshan badon kamon laitloy ban jet ika Voice of the People Party bat yang kum ka candidate jong pi na ka shpo Mynsngat Khanduli Constituency arja arusan ngayoro ya pi kilai jar pak kat prangut Nongkyrshan pidon kamon bajwat ban pendu ya kapop bam pisah ha kapor election pilong ki balai loy ki baskem bat klain ka jingmut jing berkat walada ngam yo AA ban ayapi Henry Piaisha pidon rengkat ban nganyo ya ki kam bapha jong pi bapikloi ban sha khriat sha thangan klem khen ya kamet ka sinya walada ngam poi ka thong ngam yo ban le bha ya pi ublei un siu kliang ya pi bapin sai pin klain pin paha ka kamai ka kaji bandap ban biang ka ying ka sem ka jong pi ngas ngau ban ong bangi dei ki nong job ya ka bam sap ka kaput kanios liang kmat tongin yai ne yai le ban te ya ka imlang salang ban pin impat ban pin paha pat ban pin kaladur sha ka sinchar ka khadar ka bakhoi na ka banta kalawei ba phernai ki pateng ban wan